Khublei ïa phi baroh kiba peit ïa ka Good News TV, bad ngi pdiang sngewbha ïa phi sa shisien sha kane ka program, ha kaba ngi ïoh ban wanlam sha phi ïa ka khubor na ka ktien ka jong U Blei na i Reverend H B Wahlang. Ngi sngewkmen ba i Pastor i don ryngkat bad ngi ha kane ka por ban sam ïa kane ka khubor hapdeng ka jong ngi. I Reverend H B Wahlang i peit ïa ka Thangmaw District hapoh ka Nongrmai Presbytery jong ka KJP Synod Sepngi. Bad hashwa ba ngin ïohsngew ïa ka khubor ba i Pastor in ai hapdeng ka jong ngi, ngin sngap shuwa ïa kawei ka jingrwai kaba kyrpang ha ka jingïalam jong i Bah T K Nongrang. U Blei un kyrkhu ïa ngi baroh. Katba dang im ha ka pyrthei, tang ka jingsniew ka la jyllei. Haba pyrkhat ïa ka jingim jong ngi, lyngngai ngi sa ha jingsngewbha. Ngi ïaid sakma na ïing ki kpa ha ki jingsniew bad jingthala. Ngim tip shano ngin leh mynta nangne. A Trai ïarap ma me ïa ngi. Lano, lano sha ngin shem, Trai ngin sa shem jingsuk, ïa ka jingsuk, jingkmen, bad ka jingkmen. Ngi leh pop, ngi leh pop. Trai hangne, Trai hangne. To map, A Trai to map ïa ngi. Ngi duwai sha me ko Pa mynta. Ïada ïa ngi na ki jingma. Ïoh ngi jyllop ha ki pungkti ahor. A Trai to klet ïa ka mynnor. Lano, lano sha ngin shem, Trai ngin sa shem jingsuk, ïa ka jingsuk, jingkmen, bad ka jingkmen. Ngi leh pop, ngi leh pop. Trai hangne, Trai hangne. To map, A Trai to map ïa ngi. Lano, lano sha ngin shem, Trai ngin sa shem jingsuk, ïa ka jingsuk, jingkmen, bad ka jingkmen. Ngi leh pop, ngi leh pop. Trai hangne, Trai hangne. To map, A Trai to map ïa ngi. Nyngkong eh ngi sngew ban ainguh ïa U Blei ha kaba u la plie ïa nga ïa kane ka lad ban ïeng ha kane ka por ban kren ïa kane ka khubor ka ktien ka jong U Blei. Nga sngew ban ai ka jingkhublei ïa ka Good News TV bad ïa baroh ki nongtrei kiba trei na ka bynta kane ka khubor ban ïalap sha kylleng sawdong. Bad nga ai khublei ïa kiba ju peit bad kiba ju sngap. Ha kane ka por ka khubor kaba nga don ban kren ïa baroh ha kane ka por, kaba ngi lah ban shem na ka ktien ka jong U Blei, kaba ngi lah ban shem na ka gospel katkum u Mathaios ka lynnong kaba 6, ka dkhot kaba 33. Ka ktien ka jong U Blei ka ong, hynrei phin ïa wad shuwa ïa ka hima ka jong U Blei bad ïa ka hok ka jong u, te kiei kiei baroh yn sa ai lang tam ha phi. Hashwa ïa kaba ngin sa ïaid shaphrang, to ngin pyndem ha khmat jong U Blei ha ki jingduwai. A Trai U Blei bad U Kpa jong ngi uba ha bneng, ngi sngew ban ainguh ïa me Kynrad ba ïeit, ba me ju ïalam, me ju don ryngkat bad ngi. Trai, me la wanrah ïa nga u shakri jong me ha kane ka por ban kren ïa kane ka khubor kaba dei biang eh ka ktien ka jong me, A Blei. To don ryngkat, nga long tang kum u briew uba tlot, uba swai, u bym don ka bor na lade hi. Hynrei nga ap ïa ka jingpynshait bor, ïa ka jingpynkyntang Blei ka jong me. To don ryngkat ruh ïa kiei kiei baroh kiba ngan sa kren, A Blei. Ngin mad ïa ka jingïalam Blei jong me. Ha ka kyrteng ka jong U Jisu ngi duwai, ngi pan, ngi dem ïa kine baroh. Amen. Kine ki kyntien ki dei ki ktien ha kaba U Trai Jisu u la kren ha la ki jong ki synran. Katkum ka gospel katkum u Lukas 12 ka lynnong 22 ka dkhot, ba kim dei ban khuslai ïa la ka jong ka jingim, hynrei ki dei ban shaniah ha ka jingïalam ka jong U Trai uba U Blei. Wad shuwa ïa ka hima ka jong U Blei. Kaei kane ka hima ka jong U Blei? Kumno ngin wad ïa ka, ka hima ka jong U Blei, katkum na ka ktien ka jong U Blei? Kynmaw ki Pharisi ki la kylli ïa U Jisu, lano ka hima ka jong U Blei kan wan? U Trai Jisu u la ïathuh ha ki, u da ong ka hima ka jong U Blei kam wan da kaba khmih thuh, lane kim ong ha khmih hangne lane hangtai. Kin ym ong ha khmih ka hima ka jong U Blei ka don hangne bad hangtai. Hynrei ka Baibl katkum u Lukas 17:21 ka ong, ka hima ka jong U Blei kan long hapoh jong phi. Ka hima ka jong U Blei ka dei kata ha kaba U Blei un ñiad noh ïa ki jingjaw ummat baroh na ki khmat jong ki. Bad ka jingïap kan ym long shuh, lymne ka jingsngewsih, lymne ka jingïam, lymne ka jingpang kan ym long shuh. Kita kiei kiei baroh kiba mynshuwa ki la leit noh. Ngi lah ban shem na ka kitab Jingpynpaw 11:15, Jingpynpaw 21:4 ka dkhot. Ka hima ka jong U Blei ka long ka bymjukut, bad ki jingsynshar baroh kin long da u. Ha ka kitab u Daniel, ha kita ki sngi ki syiem, U Blei ka bneng un pynïeng ïa kata ka hima ka jong u, ïa kaba yn ym lah ban pynduh lano lano ruh, lane yn ym ïehnoh ïa ka jingsynshar jong kata ka hima. Ha kawei pat ka jaitbynriew, hynrei kata ka hima kan pynlwet bad kan bam duh lut khoit ïa ki hima baroh ha ka pyrthei. Bad ka hima U Blei kan ïaisah bymjukut. Kynmaw u Nebukhadnesar syiem u la wan ban dem ngon ha madan ha khmat u Daniel. Ngi lah ban pule na ka kitab u Daniel 2 ka lynnong 46 ka dkhot, 7 ka lynnong 27 ka dkhot. Ka hima ka jong uta uba ha khlieh tam eh kan long ka hima kaba bymjukut. Bad baroh kin shakri bad kin kohnguh ïa u. Ha ka Salm kaba 103:19 ka dkhot, ong u David, U Trai u la pynskhem ïa la ka khet ha ki bneng, bad ka jingsynshar jong u ka synshar halor baroh. Shuh shuh lok ba ïeit, ban sngewthuh kaei kane ka hima ka jong U Blei, ngi lah ban pule na ka Gospel katkum u Mathaios 25 ka lynnong, 31 haduh 46 ka dkhot, ka ong, ynda u Khun u briew un wan, U Trai Jisu keiñ, un wan lam lem ïa ki angel bakhuid, un shong halor ka khet ka burom jong u. Bad ha kata ka por un lum lang ïa baroh ki bynriew, un pynïakhlad ïa uwei na uwei pat. La ngi don ha kata ka por ar ngut lane lai ngut lane saw ngut, un pynïakhlad marwei marwei. Kata ka jingpynïakhlad, lok ba ïeit, kan long thik kumba long u nongap langbrot u la pynïakhlad ïa ki langbrot na ki blang. Un buh ïa ki langbrot sha ka mon jong u, hynrei ïa ki blang sha ka diang. Un ong sha kita kiba sha ka mon, to wan ïa kaba phi kiba la kyrkhu ki jong u Kpa jong nga, to ïoh ïa ka hima ïa kaba la pynkhreh na myndang long ka pyrthei. Kata kan long ïa kita ki langbrot, kita kiba sha ka mon jong u, kita kiba haba u thngan ki kloi ban ai bam, haba u sliang ki kloi ban ai dih, haba u long ha ri nongwei ki kloi ban khot ïeit basa. Shuh shuh kynmaw, haba u long lyngkhuid ki kloi ban pynkup jaiñ, haba u pang ki kloi ban ri, ban sumar, ban sop, ban spaiñ. Ko ki lok ba ïeit, ha kane ka por ka jingkylli ka long ïa nga uba ïeng bad ïa phi baroh kiba peit kiba ïohsngew, ngi long ki langbrot ne ki blang? Lane ngi ju don sha ka mon ka jong U Trai ne sha ka diang ka jong u? To ngin pyrkhat bad puson ha la ka dohnud ka jong ngi marwei la marwei. Ka Gospel katkum u Lukas 13:28-29 ka ong, ka hima U Blei kan dei kata kaba don sha lyndet ka khyrdop kaba khim, ha kaba U Trai Jisu u la kren ha la ki jong ki synran bad u ong, to pyneh ban bsut lyngba kata ka khyrdop kaba khim. Naba shibun nga ong ha phi, kin wad ban bsut hapoh te kin ym lah. Ka dei ka por kaba khatduh ha kaba U Trai jong kata ka hima un kynthup lane un bret. Kin tied ïa ka jingkhang jong kata ka kit lane ïa kata ka jingkhang bad kin pyrta, A Trai, A Trai, to plie lem seh ïa ngi. Bad hangta don ki ban sa ïohsngew, lok ba ïeit, ïa ka sur kaba mih na sha lyndet jong kata ka jingkhang. Phi nangno lane phi dei kiba nangno? Kaba sngewsih kan long ïa kita ki nongleh bymman kiba ju leh ïa ki kam kiba long pyrshah ïa ka mon ka jong U Blei. Kin ïohsngew ïa ka sur kaba ong, khie leit noh na nga, ngam ithuh ïa phi. Phi kiba ju trei ïa ki kam bymman, ka Baibl ka ong, hangta kan long ka jinglynñiar bad ka jingdait bniat. Lukas 13:28. U nongrwai shem mynsiem ha ka jingrwai u ong, ka jinglynñiar bad jingdait bniat junom kan long hangta. Kan long ka jingïam ba ha ka sngi bishar U Trai. Ïa kine kiei kiei ong ka Baibl, ong U Trai Jisu, yn sa ai lang tam ha phi. Ka Baibl ka ong, namar ka jingpynmlien ïa ka met ka myntoi tang khyndiat. Hynrei kata ka jingriewblei ka pynmyntoi ïa kiei kiei baroh. Naba ka don ka jingkular ïa ka jingim kaba mynta bad kaban sa wan. 1 Timothi 4:8 ka ong, kumta ko ki lok ba ïeit, lada ngi la pynmlien ban im ka jingim kaba riewblei, ka jingim kaba hok kaba khuid, ka long ka jingmyntoi ha khmat U Blei bad ka jingkular jong u, kin long ki bym ju kylla. Kin ïai long ha ngi mynta bad ruh ïa kaban sa wan ka jingim jong ngi. Hato ngi dang kynmaw mo ïa ki jingkular U Trai Jisu? Ha la ki jong ki synran u la ong, ha khmih, nga ngan long ryngkat bad phi ha la ka sngi haduh kaba wai noh ka pyrthei. Mathaios 28:20 ka dkhot, yn sa ai lang tam ha phi. Ka jingmut ka long ka jingpynïasoh ba pura, lane yn pynïasoh pura. Lada ngin pule Ki Kam ki Apostol 2 ka lynnong ka dkhot kaba 47, ki da ïaroh ïa U Blei bad ki da shem ka jingsngewbha na ki briew baroh, bad U Trai ruh u la nang pynïasoh ïa ki ha la ka sngi ïa kita kiba la lait im. Ko ki para bangeit ba ïeit bad baroh, phi la peit, phi la sngap bad phi la shahshkor ïa kane ka khubor. Ka jingkylli kaba nga don ban buh ha kane ka por ka long, hato ngi la ju wad ne em ïa ka hima ka jong U Blei, lane ngi la ju buh ne em ïa U Trai ha la ka jong ka jingim ka jong ngi? Kaba man la ka sngi, ne ïoh ngi ju ngi pyndonkam ïa u tang ha ki por kiba ngi sngew donkam, tang ha ki por kiba ngi sngew kutlad. To tip ko ki lok ba ïeit, ngim lah ban buh ïa U Blei ha khmat. Lada ngim lah ban buh ïa U Blei ha khmat, ngin sa ïoh mad ïa ka jingjot, ka jingduh, ka jingjynjar ha la ka jong ka jingim. Kumta lok ba ïeit, lada ngi la wad, ngi la sngewthuh, ngi la pdiang ïa kata ka hima ka jong U Blei bad ïa ka hok jong u, ha kane ka por nga kwah ban pynkynmaw bad ban buh ïa kine ki kyntien, ngim dei ban khuslai. Kynmaw U Trai Jisu u la ong ha la ki jong ki synran ki nongbud ba hajan eh jong u, naduh ba u la khot ïa ki, ym dei ba u shu khot kumto lok ba ïeit, hynrei u la hikai, u la pyni bad u da kular ba kat ïa kaei kaba ki donkam u kloi ban ai bad u kloi ban leh. Kumjuh ruh hangne ngi ïohi ki synran U Trai Jisu ki u la kular, wat la u la kular, hynrei ha ka jingtlot ki dang khuslai na ka bynta ka jingim. Ka jingkhuslai ka wan ha ki. Tip kaei kaban jia hapdeng ka jingsngew artatien, hapdeng jong ka jingsngew sheptieng bad ka jingrit mynsiem. Ki synran ha kawei ka bynta kat ki nongbud ki jong U Trai, ki la bud ha kti ha kjat man la ka sngi ïa U Trai Jisu. Hynrei ha ka jingtlot lok ba ïeit ki la khuslai. Tip ngin ïoh bam, ngin ïoh dih, ngin ïoh jaiñkup nangno. Hangne U Trai Jisu u la buh ïa ki da ka nuksa. U la ong, to peit ko ki synran jong nga ïa ki sim bneng. Ko ki synran, to peit thuh lane khmih thuh ïa ki sim ba her ha sahit bneng. Ki long tang ki jingpynlong ba kyrpang ka jong U Blei. Kim tip ban bet lane kim tip ban ot lane kim tip ban lum, hynrei U Kpa jong ki U Blei u pyndap ïa ki jingdonkam jong ki. Kaba ar, ko ki synran jong nga, ong U Jisu, to peit thuh ïa ki thiew lily. To pyrkhat, to pynleit jingmut, to puson ïa ki thiew lily ha ryngkew. Ki mih napoh ka khyndew, ki heh, ki san, ki plung, ki phuh syntiew. Katno ki manbha, kim trei bad kim thier. Ki long kita, mynta ki mih lashai, ki ïap stai noh, la bret ïa ki ha ka ding. Ko ki lok ba ïeit, ngi la ju pyrkhat mo ïa ki kiba kum kita? U Blei, U Trai Jisu, U jong nga, U jong phi, u dang pyndap ïa ki. Hynrei ka Baibl ong U Trai Jisu, ma nga bad ma phi, ma phi ko ki synran, phi long kham kor shibun ban ïa ki. Balei, kaei ka daw ba ma nga bad ma phi, ma ngi, ngi long kumta? Phi lah ban kynmaw ïa ka por ka jingpynlong ka jong U Blei. Ngi lah ban shem Genesis 1, ka lynnong ka dkhot kaba nyngkong haduh 31. Ïa baroh U Blei u la ong, baroh ki la long, hynrei ïa u briew u la thaw da lade hi. Ngi keiñ, ïa ngi keiñ u la thaw da kata ka kti, bad u la buh mynsiem ha ngi ban im. Ngi long kumne kumba ngi long, ko ki lok ba ïeit, ngi dei ban pyrkhat ïa ka jingkhraw ka bor ka jong u. Naba u long u nongthaw ïa ngi, ka dur ka jong ngi ka long ka dur ka jong U Blei. U Blei u ong ngi ïa syriem dur ïa u, ngi kham kor ïa kiei kiei ha ka pyrthei. Hynrei lok ba ïeit, lada ngin pyrkhat ïa kata, kaba sngewsih ka long ha ka jingtlot ngim sngewthuh, ngim sngewthuh ïa kata. Ngi ïalehkai ha la ka jingim ha kiba bun kiei kiei ki kam jong ka pyrthei. La ka long ha ka bam kaba ngi bam, la ka long ha ka kup, ha ka sem kaba ngi kup ngi sem, la ka long ha ka tah ha ka pieñ, la ka long ha ki jingmut ki jingpyrkhat jong ngi. Bunsien ngi leh ban tynñian da kiei kiei kiba sniew, kiba long pyrshah ïa ka mon ka jong U Blei. To ngin pyrkhat, U Blei u donkam ïa ngi, u donkam ïa ngi kumta, u ïai khot ïeit, ko ki lok ba ïeit. U kwah ïa ngi ban kdup ha la ka shadem kaba khuid ka jong u. Namar kata to ngin ïai wad shuwa ïa ka hima bad ïa ka hok jong u. Da la ka jong ka jingim ngin rai. Ngin rai. Nga sngewthuh ha lade shimet kum u pastor, nga donkam ïa U Blei. U Blei u donkam ïa nga, lok ba ïeit. U donkam ïa phi. Nga ngeit ba ha kane ka por phi sngewthuh u donkam ïa ngi. Namar kata u kpa u donkam ïa la ki khun, bad ki khun ruh kumjuh ki donkam ïa la u kpa. Ngi ïohi lut ïa kiei kiei ha la ka jong ka jingim, hynrei ngi sngewkmen ba U Trai uba U Blei jong ngi u ïohi lut ïa ka jingim jong ngi. Ngin ym lah ban buhrieh na khmat ka khmat Blei ka jong u. Lada ngin pule ha ka shithi ka jong u Apostol Paul sha ki Hebru 4 ka lynnong 12, 13 ka dkhot ka ong ba ngim lah ban buhrieh na khmat ka khmat ka jong U Blei ka pei lyngba ki dohnud bad mynsiem jong ngi. Don ne em kiba nud ban ong ba U Blei um don, lane ngim donkam ïa U Blei? U Trai Jisu u ong, ngam kwah te ba kawei ka mynsiem kan jot noh. Ngam kwah te ba kawei ka mynsiem kan sakma noh. U ïai khot ïeit. U ïai khot ïeit. Wat ïa kito kiba la jngai, wat ïa kito kiba la ngop ha ka pop, wat ïa kito kiba la ngop ha ki kam sniew, kiba sngew ha lade, kane rynjang ka pop nga kit. Yn ym don mano mano, lane yn ym don te kum ïa nga uba dang lah ban pynkylla. Lada ngi leh ïa ki kam kiba sniew ha ka jingim, bunsien bunsien ngi kwah ban ïehnoh ïa kata, hynrei ha ka jingtlot ngim lah lok ba ïeit. Kynmaw ïa ka ktien U Blei kaba ong, wat shaniah ha la ka jong ka jingstad, ha la ka jong ka jingshemphang, ha la ka jong ka jinglah. Hynrei ka ktien ka jong U Blei ka ong, to shaniah ha nga. To wan sha nga phi baroh kiba thait bad kiba khia ka jingkit, te ngan pynjem. Ka Gospel u Mathaios 11:28. Haba u donkam u kwah ïa ngi lok ba ïeit, ba ngin sheptieng ïa u, ngin ïaid ha ka lynti jong u. Ngin ïeit, ngin shakri bad ngin pynkhraw ïa ka kyrteng jong u. Da la ka mynsiem baroh ngin sumar ïa ki hukum bad ïa ki aiñ jong u. Ha ka kitab Deuteronomi 10:12-14 ka la kren. Kynmaw u nongrwai shem mynsiem u rwai, phai ko nongïaid wir, ba la khuslai ba la thait, sngap jingkhot ïeit u nongap langbrot. Ïa me un pynim, ïa me un sait phar, ïa u to pdiang wat pynslem ïoh jot. U nongap langbrot U Jisu keiñ u ïai khot ïeit ïa nga bad ïa phi. Kumba u la khot ïeit ïa la ki jong ki synran ba kim dei ban khuslai ïa la ka jong ka jingim. U ïai kren ruh ïa ngi ba ngim dei ban khuslai. Hynrei ki jingkhuslai ki wan. Namar ngi long tang kum ki briew kiba tlot, ki jingkhuslai ki wan. Khamtam lei ha kine ki sngi kiba ngi im, ki sngi jong ka jingbym sngewshngaiñ ha ka jingim, ki sngi kiba ngi ïohi tang ïa ka jingduh jingkyrmen suda, ki sngi jong ki thma, ki sngi jong ki jingleh donbor ïa kiba rit, ïa kiba ria, ïa kiba lui lui. Hynrei lok ba ïeit, ha ka jingtlot ngi khuslai ïa kata ha la ka jong ka jingim. La ka long ha ka ïing ka sem, ka kmie ka khuslai na ka bynta u kpa, u kpa u khuslai na ka bynta ka kmie, ki kmie ki kpa ki khuslai na ka bynta ka lawei jong ki khun. Hynrei lok ba ïeit, namar kata bunsien haba ngi don ïa kaba kum kata, ka Baibl ka ong ba ngim dei ban khuslai. Ngim dei ban khuslai. Don ki khun ki jong U Blei ha kane ka pyrthei kiba mad ha ka ïing ka sem ki jingduh jingkyrmen suda. La ka long haba ki mad ïa ka jingduk, ïa ka jingkyrduh, kin ym lah ban ïashem ïa uno lane kano kaba lah ban bsa ïa ki. Hynrei hapdeng jong kata don ki ïing ki sem kiba mad ïa ka jingshitom, ka jingpang, ka jingjynjar, ka jingpait ïing pait sem. Ym don mano mano ba lah ban pynïasuk ïa ki. Hynrei U Trai Jisu u ong, wat khuslai. Hynrei tang ka jingngeit lok ba ïeit. Duwai, wat shah ïalade ba ngin long jngai na u. Ko ki kmie ki kpa, ngin ym dei, phin ym dei ban ïeh ïa ki khun shiteng lynti. Namar lada phi ïeh shiteng lynti, ki khun jong ngi bunsien kin sakma. Hynrei to khot ïawer ïa ki khun, btin ïa ki khun, hikai ïa ki khun. Da kaba phin hikai kumno kin nang ban ïaid ïa ka lynti kaba don ka akor ka burom. Bad kumno ba kin nang ban duwai, ban pule ka ktien ka jong U Blei. Bad kumno kin wan sha ka ïing ka jong U Blei. Bad kaba khatduh ka long, to duwai lane hikai ki khun ba kin wan ha ka jat ka diengphna ka jong U Trai. Bad kin dem khohsiew ha khmat jong u. Namar ka Baibl ka kren ba U Trai jong ngi u long uba khraw bor, u long u nongpyllait mraw ïa kita kiba la shah ban ha kiei kiei ki jong ka pyrthei. Namar kata lyngba kane ka khubor ha kane ka por nga khot lang ïa phi kiba ïohsngew bynriew kiba sngap bad kiba peit, kyndit bynriew noh katba ka por ka ïa ka dang don. Aiti ïalade ha U Blei, long katba long, jia katba jia. Lada ngi la aiti ha U Blei, U Blei u tip ïa ngi kumno ban leh. U Trai Jisu u ong, ha khmih, ngan long ryngkat bad phi ha la ka sngi haduh kaba wai noh ka pyrthei. U Blei lyngba kane ka khubor, nga ngeit skhem un kyrkhu ïa nga uba kren bad ïa ngi lang baroh kiba peit bad kiba ïohsngew, ba ngin kyndit bynriew da kaba ngin wan ha khmat jong u ha ki por ki ïa baroh. U Blei na ka bynta ka burom ka jong u. Amen. To ngin pyndem ha khmat jong U Blei ha ki jingduwai. A Trai U Blei ba U Kpa jong ngi uba bneng, me la wanrah ïa u shakri jong me ha kane ka por, ko Trai, ïa kaba ngan kren ïa kane ka khubor, ïa kaba ngin wad ïa ka hima ka jong me. Ngin buh ïa me ha la ka jong ka dohnud bad mynsiem jong ngi. Ba Trai ba ïeit, ngi long tang kum ki briew kiba la jot, kiba la rem, kiba pop, kiba bunsien ngi pynsngewsih ïa me. La ka long ha ki ktien, la ka long ha ki kam kiba ngi trei, la ka long ha ka jingmut ka jingpyrkhat jong ngi. Bunsien, ko Trai, ha ka jingtlot ngi let ha kiei kiei ki jingsniew jong ka pyrthei. A Trai, nga duwai ha khmat jong me, wat shah, ko Trai, ïa ngi ba u Soitan un ïalam. Wat shah ïa ki khun jong me ba u Soitan un ïalam. Hynrei Trai, da ka bor jong me, ïai ban khring, ban tan, ban bteng ïa ngi ba ngin don ha ka jingïalam ka jong me. Naba me long u mawsiang bad ka kut kaba skhem jong ngi. Na ka bynta ka kyrteng ka jong me, A Trai, to ïalam bad to bteng ïa ngi. Trai ba ïeit, shimti ïa kane ka por baroh. Ha ka kyrteng ka jong U Jisu ngi duwai, ngi pan, ngi dem ïa kine baroh. Amen.